ïa kane ka jingïalang, ïoh ïa kyrhuh ïa u Blai. Ne bynta u ksoh u bat u ïa ki kyrtong yong i haduh kata ka 21 tarik ka wow ïa thap ïa ka vote ka yong i bad haduh ka 24 tarik wow ïoh ïa kata ka result. To u ïoh i wow khait ïa ute u soh wa bang wa thiang. Hapyrdi ka jingmih yong ka Voice of the People Party da man ko kam ute u deiñ ba wa sai ïa ute u soh wa bang wa thiang ha ki wi tawan ki paralok ki wa em na ki wi tawan ki liang pyrchah ïa i. Da kawang ki tidiang timun, da kawang ki di ka deiñ, da kawang ki di ka slipar, da kawang ki da ki wa pon jait. Ne bynta ha ka wow ïoh ki u bam ïa uni u soh wa bang wa thiang wa mih na kane ka kynhun yong ka Voice of the People Party. Te kan wa kam te paidbah i ki wa da ïoh wow ïa emlang hapoh u rit ken yong uni u deiñ ba yong ka Voice of the People Party. Ton ïa ei um, ïa ei sport, ïa ei khyndaw i, ïa u im, ïa u plung, ïa u mih kita ki u soh na ka wi ka snem cha ka wi ka snem ha ka wa ka party ïa u ye ka u ei ïa kata ka jingchakri ka wa bha tam ki yong phi. Kam wa ju ong i ka Voice of the People Party tyrwa ka cha phi ki paidbah yong ka Ri Lum Jaintia ïa kine ki 29 ngut ki chakri ki wow chakri ïa phi. Nga ju pyrchah bha ïa katu ka ktien ka ong, o ïa u ïa jied syiem i. Ha? Ha ka Voice of the People Party ym toh u ïa jied syiem i, toh u ïa jied chakri. Neibhah u paidbah toh man ute u syiem lane u kynrad lane u tre yong kane ka synshar ka khadar. Te ni tei daw i ei ha phi ki kynrad, i ha phi kine ki syiem yong i, kamnu ïa u bit phi mo, ïa u bit phi mo ïa i wow thung wow buh lane u phah ïa i cha katai ka yung dorbar JHADC haitai ha Jowai. Te nga ngait ïa khut ïa wer ïa ki paralok yong phi ki wa dang em ha ka jingartatien, ïa khut ïa wer ïa ki paralok yong phi ki wa ym pu ïoh phi ïa chem. Ïa khut ïa wer ïa ki wi tawan ki paralok ki wa em na ki wi tawan ki party leh kamjooh, na ka party NPP, na ka party bom, na ka party kti lane na ka party ki wi ki wi leh. Wa ym hoi wow em kata ka jingpait khmat lane ka jingpait pyrchah ïa ki. O lada em kane ka jingshah ïalam bakla, ka jingpynbieit lane kata ka jingpynbam pisa ïa kine ki nongkyrchan ha ki wi tawan ki party, hikai ïa ki da ka jooh ka jingsngewthuh, ka ïa ko phi sngewthuh phi tad haduh wa pynman ïa phi wow ïa mih khlem poisa, khlem kiad, khlem kano kano ka jingpynsngewbha. Hynrei da kata ka mon laitluid, da kata ka jingkitkhlieh, mih phi shakhmat ha ka kyrchan bor ba ïa kane ka Voice of the People Party. Neibhah ite da rap slem ïa u sdang ïa kane ka jingïalang neibhah shibit 4 baje da kut kane ka campaign u man silent hour. Lai liwan cha chnong cha thaw yong phi, pynskhem ïa ka nongrim. Kylla thiah kylla dem ïa kata ka rukom pyrkhat ïoh lehse la dang em kine ki wa dang artatien. Hynrei nga ong ïa phi, da ïoh phi ïa ka jinglai luti ka wa i hikai ïa phi u paidbah. Ni tei daw nga ong, khut wer ïa ki wi tawan ki paralok ki yong phi ha ka wow ïa jied lane ha ka wow ïa kyrchan ki ïa kane ka Voice of the People Party. Te ngam kwah u klam shibun shiai. Ym kwah u pynjrong ïa kane ka jingklam ka yong nga. Neibhah nga tip ha kane ka kynti toh bun ka jingwan yong i toh kwah u ïa chad u ïa sngewbha hashwa wow shon i ïa ka chap ka muhor ka yong u Prah. Ha kane ka por kam ka dak nalor wa i ïa ka bai ïa kane ka chap ka yong u Prah, hashwa u pynkut ïa kane ka jingklam ka yong nga, u ïa kyrhuh i cha u Blai lyngba ka jingduwai u ïa khmat u man i Maya Lamare u kyrtong neitai na ka Ummulong. Te kyrpad ïa phi ki paidbah waroh, hana rap shitom bilei, ton sngewbha ïa ïa lang waroh. Ton sngewbha ïa ïa lang waroh. Ki para kyrtong sngewbha ïa ïa lang waroh. Wa na kini. Te kani toh ka jingïalang.